Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kaseng New Trap Youth Council Central Body, kelapan pau ya kejing sengoben nyau halor kejing porstet, uknyang jengpang COVID-19 hakani kejela, kamtam hakani kerilum kasih bat jentia. Wat hapdeng kejing tray borba jeng kusorkar, rengkat kiseng balang bat ki kenuhun paper ban khanglat na kejing sapriang uni ujing pang. Kumta na kaliang kani keseng menta kala dawapat na kesorkar Meghalaya. Ban sange shua kejing ajing bet ya kibriau barjela. Ban wan chakani kejela namar kombalong hakis ngi balalej bon ki barjela kilayo ajing bet na kesorkar. Ban wan rong shakani kejela ki bedai kam bat katnat agriculture, horticulture daga bapani kida ban wan thiet iki jhor bat ki wei ki marap bat kane ka bojing ma yiki nong snong jong kane ka jela kaliang jong ka seng ni pen pau ya ngidap da kajing sung benya ko bojor ban yo i ya kajing nang pur step jong niu khnyang jing pang COVID-19 hakani ka bri new trap ka bi ya ka jong i hoi wala na kaliang jong ka sarkar ki dor bar traini kumjuru ki kunun seng bhalang bagi seng ba fer kilai tre shitom kalak kat yai banyale banyak kun persya ya uniu khnyang jengpang knambun nampur hakaleng jong ni gari gebi ke jongi ndai kumba ki pau kita kishin himanta imat kadang bun kijing duna bat kani kijing duna le si kalai lam ban pen i ba uniu khnyang jengpang ulang nampur hamstead hakani gari gebi ke jongi kumtana kaliang jong kaseng ni kentu ya ka sarkar bakumbalong himanta ngi yo i bat ngimtem lakat nu unong song snong hakani gari kebi ke jongi ulayo ya kani jengpang namar kumbapau kita kishin kani ke jengpang ubri ubayo ya kani jengpang umpen i ya kita kishin dan kita ki symptoms kidon kita gibri ke belong asymptomatic ki bom penpau kita kishin la kilayo ne ame kani ke jengpang bat kabangim ti kenaru la katnu kinong song snong jong kani gejala ka jongi kilayo ya uni khnyang jengpang to kumta khnang ban penti kena ba kinong song snong ki jongi katnu ki belayo ya uni khnyang jengpang pat katnu ki bom yo ni soban kentu ya ka sarkar bakal adai ban pelong lane ban test lut ya baro kinong song hakar jela ki jongi nadu nanong kendong hadu asor khnang ban tim bat banyo ban shem mikila jingada nang makani ke jingpang kanumpur bat kanumpur si kinong song hi baro ki badon hakar jela ka jongi ka baar ka ban nakaleng jong kaseng ni soban kentu ya ka sarkar kalong bang nilai i bah kini kisni kit khot ki jong kaseng hakaleng ki jaka ki badon ka briu nyau trep kilap ba kishem ba kidang don ki briu ki mana barjela ki buan rong shani ka jala ka jongi banwan de ki jhor banwan de ki jingde ki jongki kumjuru banwan thiet ki jhor wat hadu ki snong nang kendong ka balungo kalong ba nakaliang ka sarkar nakapor sa kapor ki penmi ki order lani ki hukum ba omsha ki brio nambar jala banwan rong shani ka jala ka jongi ndrai tangi ki tu ki bodon kam ndrai ka balungo kalong langba ka jinglap jong ki dokot ka seng ngiyo i baki kita ki brio nambar jala ki wan de ki kali banwan sedu ki snong ki nong kendong ki ba sedu ki kendong kensrot jong ni kari be ka jong i ban lit thiet ki jhor bat kumju ban de ki jhor kani ka pan pau ya ka jing sulung wa ba kumnu ki ni ki brio ki poison ni ka jala bat ka ba kalong ru ke ka ba bu jingma ya ka jala ba de kari ka jong i kalong bala de ki ni brio ki wan nambar jala khamtam me na jala asam ka bangile i jing pur state jong ni khnyang jingpang yo le si ki long panman ki no wanra ya kani ka jengpang hakani ka ri ka bi jongi kumtangi kentu ya ka sarkar jela bakade ban khangno kloi lani wot bat ban kentu ru ki department of fair la kalong department of agriculture horticulture